Khublei ïa phi paralok ba peit ïa kane ka channel ka jong nga kaba la ai kyrteng Kit Moto Vlog Live, bad ha kane ka video sha mynta ngan pyni ïa phi ïa ka jingleit ïaid lynti jong nga nangne napoh Mawlai shapoh te sha Laitlum sha Smit. Te mynta hangne nga don hangne hapoh surok Lumjingshai, hangne hapoh FCI, ban nga la khreh artat ruh ban mih nangne ban ïaid noh shatei. Te kumba shu pynkynmaw ïa phi baroh ba ngeit ba don na pdeng jong phi ruh mynta kiba dang shu ïohi thymmai ne dang shu peit thymmai ïa kane ka videos ka jong nga. Te lada dei ba phi dang dei ki paralok kiba thymmai ba peit ïa kane ka video jong nga, te sa da kynmaw kein ban ïa share, ïa like, ban ïa subscribe, ban wat ju klet ruh ban ïa comments kein mo. Khamtam lada phi i ki jingbakla ki jong nga ïa ngi te lei dei pyni khnang kein lyngba ki comments, ong ai Bah Kit i bakla. Hangtei te mo i bakla ka rukom ñiah, i bakla ka rukom kren ne. Kumta i khnang ba nga ruh ngan ïoh ban peit bha ïa ki jingbakla la jong. Namar ba ngam ong ba nga nga dei u moto vlogger uba la tbit mo. Hynrei nga te nga dei uba dang shu sdang, dang bun ki jingbakla ruh la jong. Ban nga dang donkam shibun bha ki jingpynbeit mo ïa ki jingbakla la jong. Ta ka daw kein te nga kyrpad ruh ïa phi ba sngewbha phin ym ïathuh kein. Mynta ong ym leh re kata ka video kane te i. Hooid lada kam biang ma kane ruh dei, shu hikai kein ïa nga, batai beit pat kein ïa nga kumno ban pynbiang, kumno ban pynjanai shuh shuh ïa la jong khnang ba ngin dup ïa kiew lang kein para Khasi, ngim dei ban ïa tan tnong ban long ki tham mo. Namar bun sien ngi shu ong ba ngi Khasi dei ngi long ki tham. Tang shu la kiew uwei sha jrong ngi tan, ngi tan shapoh te ngi la donkam ban long noh ki briew kiba la shai kein ha ka jingmut jingpyrkhat, ym shuh ban long ki briew ba dang sahdien mo, ba ngin ïa beiñ ïa kynthoh iwei iwei. Hynrei haba i ba ki para ri jong ngi ki don jingbakla hangne te dei ïarap lang ban kyntiew kein ban pyni lang ïa ki jingbakla ki jong ki. Te paralok mynta pat hangne nga la poi shane sha Polo bad katei te madan football shatei first ground mo. Mynshuwa shu ïa peit football bha hangtei khamtam ma ngi nongkyrshan jong ka Mawlai lei lei te dap beit smam gallery hangtei. Te mynta la poi hangne hapoh Polo. Te paralok sa dang ïa peit beit shait shait ïa kane ka videos ka jong nga. Ban nga ruh ngan ïaid shait shait ban poi noh kham shatei sha surok ba sha ba kham kylluid khyndiat. Ha ka jingshisha mynta ka sngi ka dei ka sngi U Blei. Sunday mo ba ngi ong, te ka jingkhapngiah kali hangne ruh ka kham duna. Hynrei lada ngi ong ha ki por sngi poh ïam to, sngi long trei, sngi long skul te mut ani ka jur bha ka block shane ruh. Te ma shu biang ba mynta kam dei palat ka sngi long trei eh te ka surok ruh ka kham kylluid kein. Te i ka rukom pyni kali kham akor ka wanrah jingblock. Te paralok mynta pat la poi shane shapoh IGP shane sha Additional Secretariat. Ban ka surok mynta ka sngi ruh ka i long kylluid itynnad bha. Sngewtynnad lada jingleit ne lada kylluid surok kumne kein. Hynrei ha ki sngi poh ïam to phi, eish, bun tang ka block. Teng teng lei da pyrkhat ong da shong da kali. Haba ïaid kine ki thaiñ Nongthymmai, Dhankiti, kito Laitumkhrah. Dei, da ïaid tang napoh Laitumkhrah ha ïew ruh ka shim por 1 kynta 2 kynta teng teng. Lada shong da ki kali heh lane da ki bus lei. Hynrei lada ïaid pat napoh Dam sha Nongpoh te shiteng kynta ruh la poi. Te mynta pat shisien nga la poi shapoh Malki Point. Shane ruh hei kylluid bha i surok mynta ka sngi. Teng teng ynda pyrkhat ki ba ñiah local taxi sha kine ki thaiñ nangne ong ki thait bha trai. Ban ñiah kali kein shane. Tip ha ka shi sngi ki dang ïoh katno trip te ynda pyrkhat. La dei hi ban ong ba ka dor jong ki local taxi ruh kan rem kein. Pyrkhat teng teng da jur palat ka block kumto dei. Ñiuh trip kai saw trip san trip baroh shi sngi. Te la dei hi ban pynheh ïa ka, la dei ban pynheh ïa ka bai shong kali ki briew ruh. Te paralok lada don na pdeng jong phi mynta kiba dei na ki thaiñ Bhoi lane na ki thaiñ Sohra lane Nongstoiñ kumto. Nga trai ban ong man ka sngi ban poi shane ki thaiñ ban leit kai sha kum shatei sha Laitlum sha Smit shatei kein. Ban ïaid na kine ki thaiñ Nongthymmai. Nongthymmai Dhankiti kumne te nga trai ym da ïoh por mo. Namar wat ma nga ruh ïa la jong ba sah tang ha Mawlai ruh ngam da ïoh por palat re ban leit sha ki jaka kein. Te paralok mynta nga la poi hangne hapoh madan Ïewrynghep lane kaba ngi ju ong ka Fire Brigade Ground. Te nangne pat ngan ïaid ban leit shatei shapoh Nongthymmai pat shatei, Nongthymmai, Madan Rynting ter ter. Te lada don na pdeng jong phi ïa kumto ki bym pat ju poi shatei sha ki thaiñ Smit ïa kumto mo. Long ïoh dei ba dang leit kai first time ïa kumto. Te sa shu peit ïa kane ka video snga ruh ka mut phi la ithuh hi ïa ka lynti ïaid ïa. Khnang ban lait na ka jah lynti, lait na ka kali briew ruh na shane shatei. Namar nga nga pyni beit ïa phi ne ïa ka lynti ïaid ka jong nga nangne shatei. Te kan pynsuk ruh ïa kito kiba dang leit kai nyngkong kein sha kine ki thaiñ. Tangba nga shu ïathuh lypa ïa phi beit kein ba kine ki thaiñ ki sngi poh ïaid beit te ka jingblock kaba shyrkhei bha. Tangba nga ruh kawei sha kine ki jaka kine ki thaiñ ngam da tip bha ïa kine ki lynti shane kein. Long ki kyndong kynshrot ïa namar ngam ju da kham ïaid palat sha kine ki thaiñ. Lait noh tang kine ki surok main road kumne hi ba nga ïaid. Mynta ka sngi Sunday mynne te kylluid bus bha tang. Te paralok kiba peit ïa kane ka video jong nga mynne ruh sa kynmaw kein ban sa ïathuh lang mo. Phi pat phi dei na shaei, na ka sha ka thaiñ aïu mo phi ïa peit ïa kane ka video jong nga. Lehse don na phi ba na sha ki Pynursla, don na pdeng jong phi mynta ba na shapoh thaiñ Shella. Ter ter ne kiba jngai ba jngai dei ïathuh khana lang kein. Lyngba ki comments hapoh kane ka videos ka jong nga ïathuh ba sha shnong phi pat don jaka jngohkai kaba long kumno, kaba itynnad kumno ïa khnang ba nga ruh ngan ïoh wan kai lang kein shisien mo. Namar ba mynta hangne ruh nga shu leit kai sha Laitlum namar ba shatei shapoh Laitlum sha Smit hi dei dang shisien nga dang leit ha ki snem 2020, 2021 kumta hi. Ba nga leit nyngkong eh shatei shapoh Laitlum ban naduh kata ka por ngam ju poi shuh. Ban kane mynta ka dei ka sien kaba ar ka jong nga ba ngan leit kai biang sha shapoh thaiñ Smit sha Laitlum. Ban shatei ruh ym tang shu leit kai, nga leit kynduh artat i para arkmie jong nga iba shong ba sah shatei. Te ngan shu leit kynduh leit kai sngewtynnat kein ha ïing jong i. Ïa sngewtynnat hateng hateng. Ïa kynduh shipara dei. Namar ba ha ki por ba dang ïa khynnah, por ba ngi dang ïa rit, ngi dang ïa sah lang ha ïing te wat shipara trai ruh Teng teng ïa kynduh man la ka sngi, ïa mai shuh, ïa ïam, ïa rkhie, ïa kmen lang dei. Hynrei ynda la ïaid ka por ka jong ngi pat ne bad ngi la ïa heh, ngi la don ïa la ki jong ka ïing ka sem, la don la ki jong ki khun ki kti, ngi la hap ban ïa jngai noh iwei na iwei. Ban sa tang tyngkhat kumno ïa ngin ïa kynduh, bad bunsien ngi ïa kynduh ba ha ïing ha sem, ngi ïa kynduh ïa ki para parajor jong i ruh dei tang ha ki por ba ïa khawai ne ba don kano kano kynja celebration kan kumto ha ïing. Lait nangta te ka eh namar ba kane ka pyrthei ba ngi im mynta dei, kane ka pyrthei ban ïa beh kam beh jam, ka pyrthei ban ïa beh kamai. Kan baroh baroh lada ma nga ne ma phi ruh ngi hap ban ïa beh la ka jong ka kamai kajih ban ïa bsa ha ïing ha sem. Te ka long kaba eh ban ong ban ïa ïoh leit kai ïoh shongkai i man la ka por. Utu mynta u ïaid khlem ai signal. I u shu mut khun bad direct shatei. Te khynnah palat. Te mynta hangne nga la poi ha Mawbah da ka bakla ma nga. Ki ong ka Mawbah kane da bakla nga. Te paralok ïa shah lang ban ïa peit lang ma kane ka videos ka jong nga mynta. Ban nga ruh ngan dang ïa shah shah shatei ban poi noh kham kloi. Are, hangne Madanrting mynta la poi, hangne ruh ka jur pat ka block, wat la dei sngi U Blei ruh. Tip balei sha ka block kumne. Ha ka jingshisha kane Madanrting ne ka la long sor bha te ka la long pdeng bha. Hynrei surok pat pat i kum surok dong. I long kumte surok ba shna da ka block. Te to mynta ka la lait ban nga ruh nga la ïa beit shah shah shatei. Oh, nga la kynmaw phi paralok. Kane hangne kan ka dei ka Mawblei. Nga mynne ka teng te ruh nga ong ka Mawbah nga bakla, hynrei ka dei ka Mawblei. Ka dei kane kan shane ka Mawblei da. Nga la kynmaw la nga la poi, a poi. Teng teng da pyrkhat phi ba ong ba ha ngi Khasi kan. Teng teng la dei thik kumba ong u Myllung Sostham. Hapoh ka kot jong u ba u ong hapoh ka kane ka kon kane ka sngi barim u Hynñiewtrep. Ha kaba u la pynshai bad ong ba ha kaba u Sostham la ong ba jingshai ngi wan sawdong pyrthei, jingshai ka ri ngim tip ei ei. Ka long sha kumta ïa phi da pyrkhat namar ba ngi wat ngi dei ki trai ri ma kane ruh dei ki Khasi mo kiba sah ba la pun la kha ba sah hangne hapoh ri Khasi. Hynrei tang ïa i jaka hapoh shnong hapoh thaw la jong ruh ngim tip ei ei ra ban ngi dang ïa bakla ngi dang ïa klet. Hynrei pat ïa ka jong kiwei pat de, oh, ngi kwah ban leit peit bha. Ngi kwah ban leit shang sha ki Guwahati, ngi kwah leit shang sha Delhi, kwah leit shang sha Mumbai. Sha kylleng kylleng ka pyrthei kwah ïohi lut, kwah tip lut. Teng teng lei, oh, kwah leit shang haduh sha ki ri phareng ruh. Haba tang ka jong la jong kaba don hangne hajan ruh pat de ruh ngim tip ei ei ra. Peit nuksa kaba nga mynta ruh ngam tip tang ka ta ka Mawblei ka Mawbah hano ka don ei ruh ngam sngewthuh bha re ngam tip bha. Just teng teng ka long ka jinglehrain phi. Ïa ngi Khasi lada mynta lei dei ki wan ki briew ba nabar mo ki tourist ei mo. Ki kylli shano ka don kata ka jaka ei ngim tip ra. Ka pyni ba ngi dang long dum kein, ngim pat long ra ki briew ba shai. Namar ba tang ïa ka jong la jong ruh ngim tip. Teng teng ngi la batai ïa ka jong kiwei. Te to ngan ym bun ïa palat ngan shu ïa bit noh wut ban poi noh kham kloi shatei mo. Nga peit ine ka kamera jong nga i ka noh shi noh sha shapoh ngam pynbeit ba shuwa ne jan. Namar ym dei i bha re ïa ka surok. Te paralok, kato ka surok nangtei ka dei kaban leit shapoh Jowai. Kane nangne pat ka leit shapoh thaiñ Smit kane pat. Te shane ruh ngam da tip re ka surok ka bha ne ka sniew. Te ban ong ban ïaid pynhiar palat ngam tharai kan long kaba bha ne kaba shngaiñ mo. Te ngi hap ban ñiah antad kan. Ym ban shu ïa pynher ruma ne ban ïa ñiah, ban ñiah kine ki khynnah kai mo. Lane ha ka ktien Dkhar i kumto ki shu ong ki chapri. Ki chapri ka mut kito ki khynnah kai kiba shu ñiah scooty, ñiah bike, ba shu ïa pynher khlieh bieit ba buh jingma ïa kiwei. To kan ngi shu ong ki chapri riders mo. Lane ha ka ktien phareng ngi shu ong ki squid riders. Ba shu ñiah huri hura, ba shu ñiah kulmar buh jingma ïa kiwei. Khlem pyrkhat re ïa ka mynsaw ïa ka por jong kiwei. Te to nangne ruh ngi la nang ïa shah shah. Te paralok, hangne ngi la poi hangne hapoh Smit, hangne ha ïew Smit. Smit nong kane ka dei Smit ne Nongkrem ne. Te ngam da tip re nga ruh. Te ma kam nong kane ka dei ka ïew Smit, ka tuntu hadien ka dei ka ïew Smit. Nangta ngan pyni phi kane ka dei ka madan to, ka ïing syiem, te ïing syiem sad ba ki ong. Ngin sa ïa leit hangtei shibit, ngin la wan phai, sa ïa leit nangtei mo. Ïa mynta te ngan ïaid shuwa shapoh Laitlum namar ba la don ine i ba ha ïing jong nga, ine i para kmie Mdong, iba la ap ïa nga shatei, iba la ap ïa nga ha ïing ta ka daw kan. Te ngam long ban pynslem palat. Te tangba ngin sa ïa peit shibit ïa ka ïing sad Smit shibit da la wan phai mo. Mynta ngin ïa bit noh shuwa shatei. Ha ka jingshisha kan paralok, nga ïa la jong kane ka lynti shane, surok shane ruh ngam da tip shuh te. Kane ka lynti ban shapoh Laitlum ngam da tip re. Nga shu ïaid da ka ïaid kulmar, shu ïaid ïaid ta te. Ngin sa shu ïa peit mo, ka poi ne ym poi, dei ne ym dei. Lada poi jaka ym dei te ban seng ha ban kylli briew te phi ruh ba peit ïa kane ka videos ka jong nga dei. Ka mut hadien phi la ithuh kan ïa ka lynti ïaid ban leit sha Laitlum ban phin lait na ka bakla. Te la long kumba phi shu pynlypa tutorial mo ïa ka lynti ïaid jong nga, te sa ïaid sa ma phi pat. Are bun mo kiba ïa wan kai kiba ïa duh shane kiba la wan phai. Ka la dei ka mut kata ka lynti ban leit shane shapoh Laitlum te. Ka surok ruh ka shu biang hi mynta shipor hi ka kam sniew. Namar ha itu ki snem ba nga wan nga mynshuwa ka surok ba sniew bha surok te. Ba suk khruh suk khram bha. Mynta te nga peit nga la kham i bha. Te paralok phi sa pat katno ngut ba la ju ïa poi kai sha shapoh Laitlum i, u snem ïa i phi la ju ïa wan i shane. Mo, sa ïa ai jingtip la ïa nga, mynta ïathuh khana lang hapoh comments kan. Hynrei te mynta hangne la long kumba shu kren tang ma nga marwei dei. Ym don mano mano ruh kiba ïathuh khana lang ei. Hynrei da phi comments lang mynta pat de ka pyni kan ba phi long i briew ba pariah ba sngewtynnat mynta ba long friendly ba long frank. Long sngewtynnat kan ngi ruh mynta ki lei lada nga kren mynta hangne marwei ma kane ruh hynrei lada phi pat phi jubab i kumta lyngba ki comments i sngewtynnat sngew ïoh mynsiem. So kumne kan ba ki don ki paralok kiba ngim ïakynduh markhmat i kumta ruh kiba kloi pat ban ïa long paralok online ruh. Namar nga ïa la jong te ngam dei re nga u jait briew ba satluk. Ban ngam dei re u briew ba long sniew mo. Hynrei nga ïa la jong te ba pariah beit ïano ïano ruh. Phi tang shu lah pariah ïa nga lei, nga lei nga hiah nia ar lai shah sno ban ïa phi. Te phi ruh ïa long paralok beit kan ïa long friendly beit. Tangba kane ka trok ym ïoh pass to nga la ïoh. Ani speed breaker shane u don beit ar ar tylli to. Shi rukom kawei kan paralok nga dei ïa la jong. Itynnad ma da peit shane ka jaka kan khamtam ba don ki kseh bilat. Don sa ki lum ki them i kumne. Ish ka long itynnad bha ka jaka shane kan. La dei kan ba kin ong ki briew ba la long kum Switzerland of the East, oh, Scotland of the East mo. Nga lei te nga lei ong Switzerland ban chesh Scotland kan ki ong Scotland of the East ki ong ïa ka nongbah Shillong. La dei kan ba kan long sha kumta namar ba ki lum ki them itynnad palat phi shane. Tangba kawei pat pat dei. Kawei pat pat ong ma nga kan ban ong ïa kine jaka shane i kumne ngam da sngewtynnad palat re namar ba ka khriat palat. Ish ka jingkhriat kaba long palat. Khamtam ki thaiñ Mylliem. Ani palat Mylliem lei te. Mylliem lei shu kyiuh bniat beit te. Khamtam ha ki por slap. Ban da dei wa slap ha ki por tlang lei. Dang ïa phi Mylliem. Wat hangne ruh kajuh hi, shane ki thaiñ shane ruh kajuh hi. Ka khriat bha. Wat mynta ruh dei nga ñiah hangne ka long jaw slap brui brui barit barit. Nangta ka wan beh lyer khriat. Ha ka jingsngew ka jong nga shimet i dei nga sngewtynnad hi sha ki thaiñ ba shit. Namar ba nga la heh la san ruh sha ki thaiñ ba shit. Ta ka daw ngam da long sngewjuh shuh sha ki thaiñ khriat kumne. Sa kawei ruh ïa la jong nga don jingpang sinusitis. Bad u la jur artat hi. Te lada don mano mano na pdeng jong phi kiba don jingshitom sinus ruh dei. Phi sa sngewthuh bha ba ban leit sha jaka ba khriat ne ban shah khriat palat te thait bha. Da thait kena kena hi kan. Nga la kwah ban poi noh shi rukom. Tangba surok shane ruh kim dei surok kiba heh. Kim dei ba heh palat sa ba ym dei re ba la wan ïaid lypa man la ka por shane. Man ka kum nga la ïathuh ïa phi naduh mynne nyngkong ong ba kane ka dei ka sien ba ar ba nga ïaid shane. Te ban pynher palat ruh ngam sngewnud re kan. Nga hap ban ïaid antad namar ngam tip lypa hangno kan don ka thliew hangno kam don. Hangno ka jaka ka long sniew hangno ka bha ei te ym tip lypa. Te ban shu pynher kulmar te kam long kaba shngaiñ kan. Te nangne te ngam tip shuh shano. Wat la katta te laitlum shane. Ka mut shane kan, biang jaka. Ka lah ban dei shane. Te ïa ka ïa shane mo. Eh, ba, ba. Laitlum pat dei shano? Shatai. Ka Thangsning pat. Thangsning. Thangsning ki ong. Ba ki ong dong Thangsning ha. Oh, kham shaneng. Ha? Shatai do. Nga bakla ngan Indian namar ba hap kynduh ita i para ar kmie jong nga. I ong i sah hapoh ta ka dong Thangsning. Te nga hap leit phai biang shuwa shata sha ban kynduh i kan. Ish. Ba ïaid kulmar palat de nga. Te to phi la ithuh wat pyrshah ka laitlum hap ïaid nangto ka surok laitlum. Phi la tip ba hap ban ïaid nangto ïa ka surok laitlum hynrei ban ïaid shata ka dong Thangsning wat pyrshah. Te ngi hap ban leit peit biang shane kan. Te lada mynta ruh phin da ïa peit beit ïa kane ka video jong nga haduh ba kut phin sa ïohi kan. Haduh kren ti ban poi shapoh laitlum ruh. Namar ba ngan ïakynduh ïa i para ar kmie jong nga nangne. Dih shah bym ja sha mo. Da la dep dih shah bym ja to na ïing jong i para ar kmie wat pyrshah te ngan sa leit sa shapoh laitlum ban sa leit kai. Sa shatei pat. Tang ba ai sngew bakla phi kata ka Thangsning ka la poi shano te mynta. Te da la poi te ba long pdeng te la hap ban kylli briew biang phi hangne. Te to pyrshang kylli ne ki kong ne mo. Ei kong, kata ka Thangsning ka don shano? Thangsning. Kane kawei ka surok ba rung na Sharom. Oh, ka dei kham shatei shakhmat ka mon. Oh. Oh, to, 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 nga la bakla ti. To, to. Hooid. Khublei shibun mo. Te to mynta la ïaid biang shane ba ngin ïa wad ïa kata ka jaka ba kyrteng Thangsning. Ha ka jingshisha mynshuwa nga la wan te shisien sha ïing jong itei i para ar kmie kan. Shane hi. Tang ba mynta ngam ithuh lynti shuh. Te teng teng ba ïaid kulmar ba dei ne ken. Te ap ngan da la poi biang hangtei jaka ba kham ïa bun briew. Sa kylli biang shisien na shatei kan. Oh, itei, itei, don itei, jong itei kong itei, pyrshang kylli shane itei mo. Ani bun bha kiba wan kai sha kine ki thaiñ shane. Ei kong, ka Thangsning ka don shano? Katei shakhmat shatei. Hap don jaka khun shatei ne hap ïaid beit lynti shatei. Kam dei re ba khun nangne. Oh, nangne mynta shatei. Oh, to, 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 to. Te kine ki kai ne ki dang ïa selfie mo. Shendur subang. Ka mut ka lah ban dei kane ka surok nangne shane. Ïong shane ba dei. Ïa ai beit shane em to. Te ka la ïaid jngai bha ka mut nga re. Nga la ïaid jngai, nga la ïaleh jngai ma kan ba kata ka jaka ban mynleit. Oh, si. Nga dang mut don briew te i ruh don briew. Te, ish. Don briew te po taxi, pyrshang kylli te taxi mo. Lada bakla nga sngew ba ka long lynti hangne te mynne. Te to ngan pynjengkai shuwa hangne. Khyndiat ngan shu pyrshang phone ïa i para ar kmie jong nga. Te ïa i shah shaphang ma paralok. Te paralok hangne mynta pat nga dep phone ïa i para ar kmie jong nga bad ka lynti ka dei kane shane. Ba ki ong ka Thangsning, ki ong ka dei shane, long ka dong kan. Mo. Phi ruh hadien habud lada phi donkam ban leit shane ka dong Thangsning, i don paralok ne ba ha ïing ha sem ne. kumta mo ne leit donkam kumno kumno dei. Te kumno phi la tip kein ïa kane ka dong Thangsning ka dei nangne. Ïa bon ïa nang te to sa khun pat kane ka lynti na shane. Te mynta to ngin ïa bit noh shatei ka lynti. Ka jaka te ka i long pyngngad itynnad bha. Te ka mut um lait kali mo hangne. To ïaid da ka ïaid mo namar nga ruh nga pat da tip ra shane ta ka daw. Shu ïaid da ka ïaid. Trai poi da ka poi beit hi. Wah, mih biang ne ka surok, ne surok pat, surok highway. Poi biang ne surok ba long surok highway hangne. Ki nangne hap pyrshang kali briew biang shisien nangne. Nga trai nga la don jingba lynti biang phi hangne. Te ap ngan bha ban kali briew sha hangne shaphang. Te paralok nga la phone biang ïa i para kmie jong nga ba i ong ba kata ka ïing jong i ka dei sha kata ka lynti ban shapoh shnong Thynrad. Te nga la kylli na kine ki paralok kiba ïa shong bad ñiah bad hangne bad ki la batai ïa nga ka lynti ba ka dei shatei. Te hangne ka ngi la ïa ne ka surok ban shapoh Thynrad te. Te ngam tip ngan poi ne ym poi ne sha jaka ba nga mut ba ngan leit. Sha ïing sha i para kmie. Wat la katta ïaid da ka ïaid beit mo. Pyrshang da ka pyrshang beit. Ban ïaid te trai. Ha kaba khadduh te jop hi poi beit hi sha shapoh jaka ba ngi mut ban leit te. Nga la sngew kumno re, kan nga da la pyrkhat namar ba mynta shiphang ne shisha nangi ngam tur dei naduh mynne nga ithuh khana ïa phi sha nga ong ba nga ong ïa phi sha ba peit ïa video ngam tur khana ba phin ithuh lynti da lei ha kano kano ka por ruh. Tang ba ïa la jong pyrhi mynta u ba pyni lynti ïa phi sha tang ba ïa la jong hi u ba bakla lynti. Te to nga la poi hangne nga la kynmaw la poi hangne te. Ka jaka ka dei kane shane. Ka dei kane ka ïing hangne da la ngam bakla ma nga te. To. Ka dei kane ka ïing hangne ba don ksew la da ngam bakla nga ne am num to. Shisha. Oi, dei te para kmie nga te den. Marwei, oi. Nga la jah lynti. Te to plu ïa kren shuh ne para kmie jong nga te ngan sa ïa kon. Kine ki khyllung ruh ïalam kai lang shisha. Kam jngai shuh ong ka laitlum nangne hangtai da. Te to, ïa noh nga. Mo, mo ba. Te paralok mynta nga dang shu mih na ïing jong i para Arkmia. Te bad mynta ban ngan ïa bit noh shisha shapoh laitlum kumba la kular ïa phi ban pyni ïa kata ka jaka shapoh laitlum. Ha ka jingshisha ha ka por ba nga ïa shongkai ha ïing jong para Arkmia kein ki ïathuh khana ïa nga ki ong ba ki bun hi ki jaka ba jngohkai shisha shapoh shane ki thaiñ shane kein shane. Tang ba don kiba jngai ïa bad hap ïa haduh shi kynta. Te nga la sngew khim palat ka por ym sngew lah shuh ban ïa beh ban peit sha kiwei ki jaka pat. Nangta na kane kajuh ka surok ruh kein nangne napoh Thangsning ka don sa kawei ka jaka ruh ka kshaid ba ki ong ka kshaid Lowai ba ki ong kumta. Te ban ïa shata ruh ki ong hap ïaid kjat sa shiteng kynta pat. Na kata ka jaka ba pynïeng kali hap ïaid kjat sa shiteng kynta. Te ym sngew lap shuh nga ruh ban beh haduh shata kein. Te wat la katta ruh ïa ka mynta hi ngan ïaid noh shuwa tang ne hapoh laitlum. Te nangne napoh laitlum pat pat ïa dang la wan phai ne laitlum ngan sa ïa leit peit kai sa kawei ka park kein kaba don shisha jan Smit ba ki ong. Ïa kata ka park ta ruh nga ngam pat ju da kham poi ba ngam tip satia kaba long kumno te ngin sa ïa peit kai lang noh syndon dang la wan phai ne te na laitlum. Te mynta nga la poi biang hangne ba long surok main katu ka surok ba nga bakla lynti mynne. Te mynta nangne pat ngan ïa bit noh wut sha khmat khnang ban poi noh kham kloi. La long ba ïaid arsien na kajuh ka lynti te. Te to ym lei lei mynta ngan ïa bit noh wut mo. Ba ka lynti ba leit laitlum kane nangne kane. Ba leit laitlum. Te paralok mynta ngi la ïa poi hangne hapoh laitlum. Bad nga la don hangne hapoh parking kali peit hangne kali ki pynïeng hangne ei. Hangne pat ka jaka khrong tiket ei. Te hangne ruh ngan ym slem palat re ban peit kai jaka hangne namar ba peit u lyoh katne u la poi mynta hangne ïoh lehse un sa poi sa u slap bajur te ka mon nga leh mynne ar shaka de ngan sa jih lut. Te ngin shu peit tang tuk tak ïa ka jaka ba itynnad hangne hapoh laitlum kein. Ha kaba U Blei Nongbud Nongthaw u la ai kyrpang ïa ngi ki paid ka Bri Hynñiewtrep ïa kane ka jaka kaba itynnad eh. Ha kaba khring ruh ïa ki nongjakohkai pyrthei ki na kylleng ki ri pyrthei ban wan peit ïa kane ka jaka ba itynnad shane. Te to mynta ngan leit kren hangtei jaka ba lum tiket ïa ban ngin ïa ïaid noh artat ban ïa peit kai te ka jaka ba itynnad shatei. Te ba hap. Hap ai pisa da la mynmih shibet. Katno? Oh, ni. Kali heh 100, kali rit 50, 2 shaka 30. Okay, to. Te ngin ïa ïaid peit kai noh shatei shakhmat. Ha ka por mynshuwa, por ba nga wan shane jaka kan. Por wan mynshuwa shane jaka ne, ym da donkam eh ban ïaid kjat kumne. Nga sngew ka lait kali haduh shatei shapoh Laitlum beit haduh ntu hapoh jaka ba long lum bha. Hynrei mynta mynne pat hap ïaid sa da ka kjat. Ngan ïa shatei. Ngam tip shuh ka jngai ne ka jan ruh. Dei ba ka jngai pat te sngewthuh phi. Te tang ba ngin ïa kyrmen pat ba ka jan pat ym ba kan jngai palat haduh shatei. Te mynta ngan law shuwa ïa ka kamera napoh khlieh ban ngan sa ring dur bha noh da kaba shu bat ïa ka kamera kti ma paralok. Te paralok, mynne por hi mynta ka por ka la dap 4 baje tam. Bad nga ruh hap ban biang leit noh sha ïing, ngan ym lah re ban shong slem shane ruh. Te kumta mynta ngan khreh mih noh nangne napoh Laitlum Smit. Bad ngan ïa leh ban ïa bit noh shapoh Mawlai nangne, khlem da leit shuh shuh shuh, hynrei mynne nga kular ïa phi nga ong ban, mynne nga ong ïa phi nga ong ba ne leit shapoh park sha ba don sha Jan Smith dei. Tang ba nga da lah pyrkhat pyrkhat bha mynta pat pyrkhat ka por kam shah shuh. Namar ba kat ban da leit sa shatei shapoh park pat pyrkhat. Ni shipang shon dur ring video shrum shaneng i kumta te kumon ka por ka la nang ïaid bad shibit la poi ba dap sa ka 5 baje san shiteng kat da ïoh mih na shipang. Te sa kawei nga ruh ngam da dei palat briew ba sngewtynnat ban ïaid miet ne shang miet palat kumta te nga ïaleh ban beh kloi sha ïing. Khnang ban ïoh rest ïa la jong ruh ban sa kawei ruh ban ïoh edit ïa kine ki videos eh. Ta ka daw. Te paralok ba ïeit sa da kynmaw pat pyrkhat kynmaw ban ïa like, share, subscribe ïa kane ka videos ka jong nga. Lehse don na pdeng jong phi kiba la poi teng shane shapoh Laitlum. Lane kiba ju smat ban ïa shang shane shatei mo shi jaka ba jok kai ba kham pher kham pher. Sa recommend slang ïa nga ruh kane lada phi tip ki jaka ba kham itynnad shuh shuh ruh. Namar nga la jong ngam da dei palat u briew ba shang mo shane shatei. Hynrei bun sien nga shu leit kai sharum shane kumne ruh tang ha ka por ba nga ring video syiem ne. Te ngam da tip palat kein ki jaka ba kham itynnad sha ka Nongkynsrud dei te hynrei lada don na pdeng jong phi ban pdem tu ba kham tip pat te sa da kynmaw ban send lang ïa nga hapoh ki comment section jong kane ka video sa pyntip lang kein. Ban kumba nga la ong naduh ne kong eh ba lada phi shem ïa kano kano ka jingibakla ha kaba ïadei bad ka rukom ring video ne rukom ñiah bait leh lada dei ruh ha ka rukom kren ka jong nga. Sngewbha wat ym ïathuh lane ïa buh nuh satia kein. Hynrei sa shu pyntip beit ïa nga lyngba ki comments hapoh ka comment section. Khnang ba ngin ïa bha ban ngin ïa kiew lang ban nga ruh ngan ïoh pynbeit ïa ki jingbakla ki jong nga. Te paralok ba ïeit tang na kine ki kyntien nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka videos ka jong nga. Ban ngin sa ïashem pat ruh ha kawei pat ka por ha kawei pat ka videos kaba nga sa pynmih. Tang na kine ki kyntien nga ai khublei ïa phi baroh.